Paralok rawon, ha kaba nyngkong eh nga sngew ban ai khublei ïa phi iwei pa iwei bad ban pynsngewbha ïa phi iwei iwei ki paralok ki parajor baroh kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki notice khwai ha kane ka channel na la Ri Entertainment. Te paralok rawon, mynta nga wanrah biang sha phi sa shisien pat ïa kane ka notice khwai kaba thymmai. Te paralok rawon, khlem da pynslem ïa phi, mynta ngin ïa peit noh ïa kane ka notice khwai kaba thymmai. Ka jingïakop khwai dohkha ha kaba yn sa pynïaid ïa kane ka jingïakop khwai da u Ma Bishar Dkhar. Ka jaka ka dei ha Nongjngi, Lumtrep, ha ka pung jong u Ebormi Palei, kaba hap hapoh jong ka West Jaintia Hills District. Bad ka tarik ka dei ka 15 tarik bnai ba phra 2026. Ka por sdang khwai ka long 9:30 mynstep bad yn sa pynkut ha ka por 3 baje janmiet. Ka dor ka tiket khwai ka long 500 tyngka sha ruweng uwei khwai. Te paralok, mynta ngin ïa peit noh ïa ki prize jong kane ka jingïakop khwai dohkha hangtei hapoh Nongjngi, Lumtrep, kaba hap hapoh jong ka West Jaintia Hills District. Te u ban ïoh ïa ka prize kaba nyngkong na kane ka jingïakop khwai dohkha un ïoh da ka pisa kaba long 1,02,000 tyngka. Na ka prize kaba ar ka long 1,01,000, na ka prize kaba lai ka long 1 lak, na kaba saw 1 lak, na kaba san 30,000, na kaba hynriew 15,000, na kaba hynñiew 10,000, na kaba phra 5,000, na kaba khyndai 3,000, bad na ka prize number kaba 10 ka long 2,500 tyngka. Te paralok rawon, nalor kine ki prize ki dang don ruh sa ki consolation prize. Te paralok rawon, mynta to ngin ïa peit ïa ki consolation prize. Te paralok rawon, ki consolation prize ki don haduh ka number kaba 20. Te naduh ka number kaba iwei haduh ka number kaba 20, ka consolation prize ka long 2,000 tyngka kawei pa kawei ka consolation prize. Te paralok, nalor kitei ki prize bad ki consolation prize, mynta ka dang don ruh sa bat ka lucky draw. Te paralok, hashwa ba ngin sa ïaleit sha ka lucky draw, ngin ïa shah shkor shuwa khyndiat ïa kine ki jingpynbna kiba donkam. La dep ban theh dohkha thymmai 9 kwintal ha ka 17 tarik bnai ba hynñiew 2026. Bad only ticket naduh ka 14 tarik bnai ba phra 2026 ha ka por 8 baje mynstep. Bad shisien ba la dap ki prize ki rawon kim don hok shuh ban nang thaw jingkulmar. Bad ym shah ban die lane ban dih kiad harud jong ka pung. Bad ka jingjngai uwei na uwei u rawon kan long 13 inshi. Bad yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha, lait noh tang ka kha heh khlieh. Bad ym shah ban die jingdie, lait noh tang ïa ki jingbam dohkha lane ïa ki tiar khwai. Bad ki nongdie ïa ki tiar khwai bad ki jingbam dohkha ki dei ban die beit tang ha ka por step jong ka 15 tarik bnai ba phra 2026. Bad yn ai lad shuwa ban buh da u siej lane da u rwiang, bad hadien ba la dep yn die tiket bad yn weng noh ïa ki ding lane ïa ki siej. Bad yn pynkhwai ha baroh saw tylli ki pung. Te paralok, mynta to ngin ïaleit noh sha ka lucky draw. Te paralok, mynta to ngin ïa peit noh ïa ki prize jong kane ka lucky draw. Te sngewbha sa wan ban ïashim bynta na kane ka lucky draw ha katei ka sngi kaba dei ka 15 tarik. Te paralok, u ban ïoh ïa ka prize kaba nyngkong un ïoh da ka song pisa kaba long 1 lak tyngka. Na ka prize kaba ar ka long 40,000. Na ka prize kaba lai na kane ka lucky draw ka long 15,000. Na ka prize kaba saw ka long 10,000 tyngka. Bad ka dor ka tiket lucky draw ka long 100 tyngka shi tiket. Te paralok, lada phim shai ïa kane ka notice te sngewbha sa phone ha kine ki number phone kiba la ai harum khnang ba phin shai bha bad ba phin sngewthuh bha ïa kaba phi khlem sngewthuh. Bad ka por ban pynïaid lehkai ïa kane ka lucky draw ka long hashwa ban kut kane ka jingïakop khwai dohkha. Te khublei shibun ïa phi paralok, lada phi dang dei kiba thymmai, sngewbha ban subscribe kane ka channel khnang ba phin ym duh ïa kiwei pat ki notice khwai kiba nga sa pynmih kiba dang don shadien. Te khublei shibun ïa phi iwei pa iwei baroh, ngin sa ïakynduh biang bad phi ha kawei pat ka notice khwai kaba thymmai.